Chairman ka Green Tech Foundation GTF uba H Pansiudor Nonglang haga khat Rio Trik Yayong ula kyntiat penleit sa hospital wat hadin ka jingpynbor de ki bor penyai district bat ki doktor namar ka jing nang tolot ka jong u da ka ba ong ba un penkut ya ka jing syak thangan tat lada ka sorkar kan pendam no ya ka project kam jungok kai hapot do lun nong lumpong deng bat weng ya ka jing mudui e jahar persya e ki nungelam jong ka seng. Ngidon artali kimat jingdawa pendam no ya ka project hapo dolun nong lumpong deng bat weng no ya ka jingmudui e jahar persya ingi ngin mi nang ni da ka mon ngob ha panlet sa hospital bat ru panlet pa shalayim ong uba ban siudor habakiran Syllad patai kubor lada phimla banle ya kata ka kirpat ikibor district bakimde banra jubor nga sa hospital ngadang don ha ka bor sngutu ula benram ula ong ru baka jinga ki ka jong u ka long na ka benta ka jinglong try jong ki try ri try muluk halor uni udolun nong nadu ka si ka baningkong ngam shim lapun bor ya nu ru hindring la shim ya ka rai ban pentik na baki try ri try muluk kin long ki try halor uni udolun nong ula ong ngadang la ban yam ban ya ka ba ailat ya ki banabar bakin long try ya udolun nong lumpong deng ong chairman ka GTF ubadang beteng man penlongi ka jing syak tangan hakasngi ka bapra hamadan malki kani ka jing penpau ka jong u ka lawan long ru wat hadien pa ka sorkar jala kala ban biang bakinam don kinu ki jingte ki bane junom hapo dolun nong lumpong deng bat ba ka Taj Resort bat spa onte hakajaka baladun lupa jong ka Orchid Hotel ha umyam na kalyang Secretary General ka GTF uba ritre lingdo ula ong baka sorkar kala ujor da ka ejahar persya ya laingut kinongalam hakapor bagi penong jingaki hakmat sekretariat